Ki pulit ka Meghalaya ki la phah ïa baroh ki sabut ba la thang kiba ïadei bad ka kam pynïap briew sha ka Central Forensic Laboratory kaba don ha Indore ban leh ïa kaba donkam, pyntip u East Khasi Hills Superintendent of Police u Bah Vivek Syiem. U Bah Syiem u la ong ba ki lai ngut kiba la shah kem ha kaba ïadei bad katei ka kam la lap ba ki don kti namar ba ki la pyrshang ban pynduh ïa ki sakhi sabut kiba kongsan bad ïa ki la wanrah sha Shillong ha ka transit remand ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah. Haba jubab ïa ka jingdawa na ka longïing jong u Raja Raghuvanshi ba la ngeit ba ki dei kiba la ngat ha kane ka apot na ka bynta ban pynlong ïa ka narco analysis test ïa ki nongshah kynnoh, u Bah Syiem u la ong ba kum kane ka jingtest kam long kaba donkam. Destruction of evidence is an offence. Right from the beginning, I said we've got adequate evidence, but see, it makes it very complete. The thing which was in Weisawdong and which had travelled to that flat, it connects the accused to the crime. So this is also a good evidence out there where it connects. So a person who destroys that evidence is actually also implicated out here. Ka sorkar jylla